Bakin ba Deputy Commissioner ila penmi ya ko hukum ban khang lut ya baro ki bati mau ti siap. Kani kalawan ra ka jing ka bakrau ki pat ba jong ka than ka jongi kham tam hakari khasi ka ba ki pat ba ki babun ki long ying ki long sam ki im ja na kani ka rukom trikam. Pakalak taru om tang ya ki nong bela lani ki bapentre ya kini ki parmau parsiap regalak tak lut ruwat ya ki nong bela treying namar bam dan mau dan siap syu bad aga juga por kalak tak ruwat ya ki developmental scheme ki baju pentre nakapor sa kapor lengba ki snong ki riusimet ni wat lengba ki PEC. Tihabang ii ya kani kacing jong ki pat ba. Nakaliang ka jong akum u way na ki nong mi khmat. Pat kumusiam jong ka district council. Mentakasi ngalapha ya ka city show ship minister. Ban pensngau ya kani kacing jong ki pat ba. Bat hakaju ka poru. Ngalaai ya kacing ajing mut sa ka sarkar. Badai ban amen ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule. Ban pensngau ya kani kajing jong ki pat ba. Bat hakaju ka poru. Ngalaai ya kajing ajing mut sa ka sarkar. Badai ban amen ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule 2016. Kadon kalenti balada ka sarkar ka amen ya kani ka rule. Kan ailat ya ki pat ba ki jongi ki basyutrei tang na kabanta om dei ban supply sabat om dei ban khai om dei ban export henrei tang na kabanta ban trei ban pentrei ya ki kam yeng kam sem bat ki kam po snong pot hau namar kompa kalau menta kala khanglut ki briu ki la kulmar dan kam dan jamsu bakani kan wanra kacing ka bakrau tilang ba kani ka amendment lengba kani ka rule 3 la ai jingmut bahang ni ban wan ra ya ka amendment ban ailat ya karukom ti mau ti siap kabalong simple kabalong ordinary lani kabalong traditionally kaba kani ka kam ti mau si ti siap kam dei ka badang suja menta tadi ka bala train na du ndai thai nadu kipor ki men barim kipor pat ngimla ban compromise si kata bat ka livelihood jong ki pat ba kabaar ka amendment ka pangwanra ka long ba ban ailat long ba ka ni ka amendment baya kitu ki jat kam ki baju tre ha ki snong kum ka jing pentre ka MNRGS ka jing pentre ki kinu ki developmental scheme ha po snong dei ban ailat bakin supply ya uniu oria kabaar kalong ba hakani ka rule 6 kajing ajing mot jonga kalong ba kalan documents ka ba issue daki traditional institution lani daki dorba snong bat kumju do daga district council de ban itu kenang ban ailat ya kini ki briu ki jongi balada ki kwa ban apply ya ka mining lease kamut kila ban le komta kenang bakan penduna ya ke jingdut ke jongki bat haka rule 24 kan ailat ru ya kani ke kentien bakal land documents issued by the traditional Dorbar Snong and Hima and Autonomous District Council they ban recognize kata ketika jing ajing mut jonga ya kani ka amendment ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule 2016. Ilong kum ki beri ki besa lani ki beri kuai beri so hakitan riwa. Kaba kamamut bang yo pateng na ki kemi ki kepa temen jungi. Ba keju ka poru ki don ki snong ki baju ai tray ya ki pat ba nong song snong. Kat kum ka jing mang ke jong ka snong kumno ban ailat iki nong song snong
bakin tray ya kani kam kenang bakin yo pan imja ngan shu ai nuk sai pi ka snong swear ka baha pa konstitusi ke jongan jan baro ki snong ki im na kani kam tementan ado bakhang ya kani kam baro ki long ying kila poi ha ka jing janjar ba kum juru ha ki wi snong tin takadaw kajing kerpat ang kaliang kasunga kalong sorkar kamtam yung chief minister bon subhaban pej banya ya kani ban ailat ru haba ailat ya kani kabanga ai jingmot ha kani ka amendment kalong bah kani ka rule 3 ba kandon ka clause ban sya tang manually kabamut omdai ban sya ya ban penon kam da ki bor jong ki core ki machine and rate tang da kakti kabut tang da ulengka la ni uternem kani kan khanglat